Haka Ialehkai I-League happening ka SC Bengaluru Pyrshah ika Real Kashmir. Haba Pyrshah ka Ialehkai ka SC Bengaluru kala khor ka nam job. Hadin bagalala aban pelim ika Real Kashmir dan Laila R. Hadu bukot ka Ialehkai. Haka Ialehkai Women Champion League quarter final first leg happening ka Bayern Munich Pyrshah ika Lyon. Haka Ialehkai Ialehkai jong ka Lyon kila khor ka nam job. Hadin bagilala aban pelim ya Ialehkai jong ka Bayern Munich da Arlanot. Ya gini ki Argol jong ka Lyon le yoben tap haga minit ka balai peusan bar haga minit ka ban riu peusan. Hagway par ka Ialehkai Women Champion League happening ka Real Madrid Pyrshah ika Arsenal. Haga ni Ialehkai Ialehkai jong ka Real Madrid kila khori ka nam job hadin bagilala abad pelim ya Ialehkai jong ka Arsenal da Arlanot. Bar ya gini ki Argol jong ka Real Madrid le yoben tap haga minit ka ba ar peu ar bar haga minit ka ba pra peu ar. Haka Ialehkai second T20 happening ka New Zealand Pyrshah ika Pakistan. Haba Pyrshah ka Ialehkai ka New Zealand kala job ya ka tos bat kala jet pan bol nengkong. Baria ka Ialehkai la hapan penduna du sun over namar ka jing benthut jong slap. Haka politit jong ka Pakistan ki rangtit jong ka gilala ban kamai tang shis pa live peusan runs but hap khandai wicket nagi khat sun over. Habang ipai par ka politit jong ka New Zealand ki rangtit jong ka gilala ban kamai Shispa live neurons but hap sun wicket. Haga baga New Zealand kalala aban prelim ya ka Pakistan da sun wicket. Baleng bang nagi jing job ka New Zealand kala tam ya ka niga series da Arlanon.